Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Upper Shillong Circle ha ka 3 tarik u Nailar 2023 ka la pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai ha kaba la sakhi lang da u President ka Central Body u Bah Donbok Dkhar, u Secretary jong ka shnong Umlyngka u Bah B Wahlang, u President Village Defence Party u Bah Jasterwell Mylliem Umlong, u Secretary jong ka VDP u Bah Kyrshan Rynjah, u President jong ka Seng Samla u Samla John Majaw bad kiwei kiwei. Ki nongkitkam ba la pynskhem ha kane ka sngi ki kynthup ïa u President Samborlem Lyngdoh, Working President Ronaldo Kharjana, Vice President Sylvester Kharjana, General Secretary Pyndap Thabah, Organizing Secretary Freddy Kharjana, Publicity Secretary Paul Warjri, Sports Secretary Clement Kharsohnoh bad 20 ngut ki Executive Member. Nga ngeit skhem ba phi ïabuh ïa ka jingmut kaba skhem jong phi, ba phin ym shah ïalam bakla pat ha kiwei ki bor lashai ha kane ka vote. Bad kumba ka jingrwai ka la ong hi ruh ba ngin kiar ïa ka jingdih ban pynbuaid kumba ma ngi na ka liang ka VDP. Mo, kumba phi ju ïatip hi, kum ka Village Defence Party ngi leh ba lah ban rah pynphong ïa ka jingsniew ha ka shnong jong ngi. Bad dang ha kine ki kjat sngi ngi la ïoh katto katne ki ei ei kiba sngewtynnat, kaba wanrah ïa ka jingsngewsih ki nongïing ki nongsem kiba bun. Te nga ngeit skhem hi ruh ba ha kane ka jingïadon bynta ka jong phi kan sa don hi ka jingïatrei ryngkat bad ka shnong. Bad ngi ka VPP, Seng Samla, haba ngi donkam ïa ka jingïarap kti kamon ka kti kadiang jong phi, nga ngeit skhem ba phin ym kyrngah bad phin ym ïa kynrang dien na ka bynta ba ngin leh kino kino ka kam kaba bha kaba dei ïa ka shnong ka thaw jong ngi baroh kawei. Bad sa shisien nga ai khublei kyrpang ïa phi baroh ba kane ka sngi pynskhem jong phi ai kan pynskhem ïa ka dohnud jong phi, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi, bad phin ïa kiew shaphrang. Bad ngeit skhem ba kane ka sngi kan dei ka sngi kaba kyrpang ïa phi iwei pa iwei haduh ba ka sngi jong ka jingjop jong ka jaitbynriew kan wan ban synshar biang bad ngi. Ïa ka history phi la ïohi tharai ïa ka jingtrei kam ka jong ngi ha ki ar snem tam. Kaba ha khmat eh ka jingïaid lynti jong ngi kaba ngi buh hapoh ka dohnud bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ba ngim dei ban pyndep. Kata ka dei kaba ha khmat eh ba phin long kum ki nongtrei naduh na shnong na thaw haduh kino kino ki bynta ba phi trei na ka bynta ka ïing ka sem. Khamtam haba ngi dei ki dkhot ba pura jong ka kynhun seng pynbor lang. Ngan ïathuh ïa phi ba ngi ïa ka HITO hi ngim pdiang ïa ka kyntien seng ha. Namar ngan kren da kaba shai ba bun kiba mih ha ka kyrteng jong ki seng bhalang, hynrei ki pyndonkam pat kiwei ki kyntien, ki kyntien ïa bamlah. Kata ngan kren da kaba shai. Ha ngi ha ka HITO naduh ba la seng ïa ka, ngin bat skhem ïa kaei ka nongrim kaba ngi la seng ïa ka, ba ngin don ka jingim kaba ryntih bad ba hok. Haba u Khasi u tharai hi kum ka jaitbynriew jong ngi ba ngi dei ban kynmaw nyngkong ba ngin kamai ïa ka hok bad ba ngin long kiba tip briew tip Blei. Ïa kiba ki kpa tymmen kmie tymmen jong ngi kiba la shu ïashor ïa ka jaitbynriew ba kyrpang, ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Nga tharai phi sngew ïahap ne ma nga ïa ka, hynrei ha ngi ha ka HITO hi ngi long shipara. President ba rangbah, baroh ki nongtrei kiba ha khmat eh, kumjuh ruh sha ki area ki circle kiba pher bapher, ngi ïa long shipara. Ngim don kata ka jingsngew bapher. Lada u te ki dei ki nongïalam kiba ha khmat jong ka CEC, ngim dei, ngim lah ban ïakren bad ki. Ngi long shipara, don kino kino ki kam kiba kynduh ha ki area kiba jaka kiba ngi shong ngi sah, ki area ki circle kiba ngi dei ban peit. Ngi ïatrei ryngkat ryngkat haduh ka CEC, ki district, ki circle bad kumta ki area kiba pher bapher. Ka pyrthei ka jingïakhun ka jong ngi, kaba nga la ong ïa phi, kaba mynta hi ngi dei ban pynduh noh ïa ita iba ong self, no? Kata ka jinglong ha nga ne. Ban ong ba ha nga, ha nga, ha nga, kata kaba da pynlong noh ngi dei ban pynduh jait khnang ba ka jaitbynriew bad ka jingïatylli kan ïeng. Peit mynta kane dang shen kaei kaba jia, shah kynhun em kawei ka kynhun jong ki samla pule kaba ong kita ki riew bymman kiba leit pynpra ïa ki ïing ne kane. Kato dei ki bor ba nabar ki la ïohi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kam ïatylli. Hynrei ma ngi mynta ngi la sngewthuh na ka por sha ka por, nga sa ong ïa phi kumno. Lada ngi shah beiñ hapoh ki rynsan social media, ngin sngap te lada ngi ïohi da u kordor kordor kren. Lei, hynrei lada dei da u nongwei, shuwa ban kren, to ngin pynhap sha ka cabinet, to ngin sha madan, khnang ba ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym lei lei da ngi ïa beiñ para ngi. Ngi ïa bam da ka thung, ngi ïa bam da kata ka kamram, kam ïing kam sem ka jong ngi, hynrei ba nabar ym dei ban wan tuklar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Phi dei ban ïashai na ïa kata. Namar ba phi la ïohi ba wat ka sorkar ruh ka la sdang ban ong ka HITO ka dei ka seng bymman. Ka dei ki lehnoh. Ki ïalam sha ki lynti jong ka jingsniew, nga ong sha phi hooid. Ngi dei ki lehnoh, ngim dei ki buhteng. Ka kam bymman kaba ngi leh, ngi ïakhun ïa u drugs. Kita dei ki kam bymman. Ngi pynngop ïa ki khynnah ha ki sur jingrwai ba kin ïeng la ki kti ki jat la jat. Kata ka dei ka kam bymman ka jong ngi. Leh, ban ba phi ngop ha ka kiad, ban ba phi ngop ha u drugs, ngi hikai ïa phi. Phi nang ban rwai, ngi ai ka lad ïa phi ban rwai. Phi nang ban thoh, ngi ai ka lad ïa phi ban thoh. Phi nang ban rwai, ngi ai ka lad ïa phi ban rwai. Kata ka dei ka kam bymman jong ka HITO. Halor kita ki nongrim, to ngi ba ngim bymman. Namar ba ym lah shuh ban pynïaid ïa u drugs, ym lah shuh ban pynïaid ïa ka kiad. Namar ba ngi la khang lut ïa kita ki kam. Hynrei wat la katta ruh ka jingïaid lynti ka jong ngi, phin sa shah kynthoh ba ong ba phi leh ki kam bymman. Hynrei da kynmaw ba hooid ki dei kita ki lehnoh, ym dei kita ba buhteng. Da kynmaw, mynne ruh nga ong ïa phi, shisien ba ngi la buh ha kata ka por thik, wan ha kata ka por thik. Namar ba kynmaw, u drugs u dei ka thma kaba jar jar. Bad ka jingjaituh ka jong phi bad ka jingbympat por phi ruh ka dei ka thma kaba phi shet shipor da phi ïa phi. Lada phi thok ïa ka por, ka por kan thok ïa phi. Lada phi mynta ha ki lad wad kam wad jam, phi slem 1 minit, ym dei da uwei da uwei un ïoh. Namar ba ma ngi ngi la jaituh, ngi la sngap. Bad sa kawei phi dei ban ïashai. Na ka por sha ka por phi sa kylli ïa nga ba balei ba phim shah ban rung ki longkmie. Da kynmaw kawei. Ki longkmie, balei ngim shah ïa ki, ka dei halor ka nongrim. Ha ka por thma ruh ma ngi ki dei ki shynrang kiba leit tur thma. Te kaba kongsan, ka kmie, ki kynthei, ki pun ïa ngi 9 bnai. Kin sa pynheh pynsan ïa ngi kumba 20 snem. Bad lada ngim long kita kiba kit khia ïa lade, ngim long kita kiba peit. Wat sa 20 snem ki kmie ki kpa ki hap ban peit sha ki khun ki ksiew ki jong ki. Te ngi sngew kyrpang ïa ki longkmie haduh katta ba ngim shah ïa ki ban hiar biang sha madan. Ïa ki la dep ban pynheh pynsan ïa ngi bad wat phi tip ruh ïa ka unique history jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Kaei kata ka unique history, ka jinglong kyrpang ka jong ngi ka dei ba ngi shim jait na ka kmie. Kata ka dei ka unique history ka jong ngi. Bad phi tip shai ba haduh mynta ngi dang burom, ngi ïeit sah ïa kita ki longkmie. Hooid, ka la don ka jingïaleh, ka jingïatai, ka ong ba ngim ai bor ïa ki longkmie ba kin long rangbah shnong, kin ïatai, hynrei ki ruh ki tip ïa kaei ka mynnor bad ïa kaei kata ka jinglong kyrpang ka jong ki. Ka la don ruh ka jingïatai ïa kaba ong ba ngi lah dei ban ïoh mynta, mynta, hynrei ma ki ruh ki sngewthuh bha ïa kata ka jinglong kyrpang ka jong ngi, ngi ruh ngi sngewthuh. Hooid, ka don ka khep ka khep ba u khun synran jong ngi u tlot noh namar um ïoh ïa kata ka jinglong synran ka jong u, la halor kata ka ban ïoh lang kata ka bha. Ha ka por barim ka don, kane ka jingfail pat kane ka administration, kane ka jingfail kane ka District Council ban batai ïa ki. Ïa ka District Council la pynsaiñdur da kata ban ïada ïa ka riti ka dustur kum ka District Council kaba phi mynta ngan shu batai ïa ki. Jingshisha, ïa ka por ha kata ka District Council um dei ban ïaleh election da kino kino ki seng political party. Hynrei dei ban ïakhun beit kumba ïaleh kita ki syiem ki Dolloi. Kata ka dei tang ki jingkylli ki barit. Mynta kane ngi la dep thoh sha ka sorkar kane ban ym shah shuh ban ïakhun MDC election da ka symbol kaba la ithuh ïa katei ka Election Commission. Wat ym sngewthuh bakla, ngi khlem ong ban pynduh ïa ka District Council. Ngi ong bar khnang ba ynda la khang ïa ki political parties, ka mut ynda la ïapher party mano mano ruh, kan ym don shuh ka jingthut. Ka kam shnong kam thaw ruh kan ïaid. Haduh mynta ngan ïathuh ïa phi, jingshisha u dang don bor u syiem bad u rangbah shnong ban ïeng ïa ki MDC kiba tang san snem. Kata ngan ïathuh ïa phi jingshisha. La pynwan dur ïa katei ka jingïasoi kular jing instrument of accession ka dei halor kata ban pynkhai ïa kata Khasi National Assembly. Hynrei ka long beit ka khongpong namar ba ka sorkar India ka la shet ïa ngi naduh ka por. Dei halor kata ka nongrim Wycliffe Syiem u mih noh nangne napoh Bri Hynñiewtrep, u hiar sha Bangla, u declare independent ïa ka Nongstoiñ. Te kata ka dei khyndiat ba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Bad nangne shakhmat phi donkam ban ïatrei lang bad kine ki kpa bad ki hynmen para jong phi na ka shnong. Da kynmaw bha ba marwei phim nym lah ban leh ei, da phi leh sa kano kano phi donkam ïa ka jingshakri bad ka jingïatrei lang bad ki. Hynrei lada phi tam phi dei ban pyni, lada kim ngeit pat phi dei ban kynmaw. Nga shait ong na ka por sha ka por, lada phi shah thap shiliang, shah sa shiliang. Hynrei lada phi shah thap baroh arliang, thap kylla ïa u ha ban da biang. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi skhem, ngi ïeng beit. Lada phi lah pyni, phi lah pyni da ka lynti ban ïatrei lang bad ka shnong ka thaw. Hynrei lada ka don ba ka jingïaid lad batai ïa ki, lada kim ngeit phi, phi lah sngewthuh kaei ba phi hap ban pynkynnoh ïa ki shong kynriah kti jong phi. Ym dei na ka bynta ka jong phi, hynrei na ka pateng. Namar ba uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew, wat kitei ki pateng ki bym pat wan ruh ki don hok ban ïohi ïa la ka khyndew ka shyiap, ki don hok ruh ban ïohi ïa kane ka pyrthei namar kam dei tang ka jong ngi, hynrei ma ki ki don hok. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi skhem kumba phi la ïohi kitei ki khlur ki hynñiew tylli ki don kaba dei ki hynñiew tylli ki jingkut jingmut bad hynñiew tylli ki khlur ki Hynñiewtrep. Katei ka rong lieh ka dei ka jingkhuid ha katei ka ktien English kaba ong freedom, justice and service, ka jinglaitluid, ka hok bad ka jingshakri. Phi dei ban bat ïa kito ki hynñiew tylli ki jingkut jingmut triang ba kaba kongsan lei phi hap ban kiar ïa ka jingpynbuaid, phi hap ban pyndonkam hok bad pynkai hok ïa la ka por. Lada phi lah lei ban shakri na bynta ka jaitbynriew 24 kynta, kata ka lei ka jingkyrkhu ba ngan ïathuh ïa phi, nga teng teng ngam lah shuh ban trei ban ktah. Nga la hap ban im namar nga la hap shu bylla katba ïoh namar ba la teh ïa nga ban trei ïa ka kam sorkar namar ba nga kham ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew namar ba nga kwah ka pateng bad kine ki donkam ïa ngi ba ki dang lah shuh ban ïaid ïa ka lynti kaba dei. Nga u nga duskhot ïa kane ka jingïateh kular ba nga kohnguh bad bud lynti ïa ka riti treikam jong ka HIKO kumba la seng, ba la suit la shon ïa ka bad ngan trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ha ka nongrim, jinglaitluid, ka hok bad jingshakri. Nga sngew sarong ban shakri ïa ka ri bad ki paradoh parasnam bad nga kloi ban aiti lut wat la dei ban ïaid. Lyngba shispah shah. Ka jingshitom. Na ka bynta. Ban ïada. Ïada ka ri. Na ka bynta ka daw ba ka HITO ka ïeng. Nga shim ha lade. Kum u briew ka bha u ban. Ban shakri ïa ka ri lyngba kane ka seng. Bad ka jingïeit jong nga ïa la ka ri kan ym kut lane dkut noh. Nga dei u atiar ba ka ri ka la kha. Ngan ïaleh namar jong ka. HITO ka ïeng. HITO ka ïeng. HITO ka ïeng. Jinglaitluid bad jingshakri. Khublei shibun, sha jaka naduh mynta ka sngi la dei khot ka pura jong ka ri.